Kubor nakaslem jong unong san hima. Ka Executive Council jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haka jingkendo klashimya bon kirai kibadan kam haka baydai bat ka jipen kala ni amendment jong ki andro kum ka health and sanitation kalong kaman jong ka MDC hostel bat ki saudong sakun jong ka council haka ba kila yeru shibon ki jing ujor halor kalong kaman bat ka khoi ka suba ulai thoru baka executive committee klashimya karai ban penlong reka jipen khoi pat ba haka apsau tarik minta benai. Hakabide beka Khasi Social Custom of Clan Administration Bill 2014 nakilang OCEM ubat Titas Khan ulai thu bekini ka andro lawanra apok ka yenar barthauan banyatai perhadian baka Executive Committee Clash MT haka ke HDC nakilang OCEM ulap hak biang yakini ka andro ban pet biang bat ka Executive Committee kelap hak syaki MDC baro ban pet banyak bat ban ajing mud Henry nakilang ka Executive Committee kam syem na yo ya kanu ka jing ajing mud naki MDC bat menta ka Executive Committee kala menjer bakan lang an bat banyok pentrai kam no nakam ta ka jing bha jang ka cai ban riu ngilawan ra lightly gibil hapo house arteli ngilaya dep yo asen kebasa setangkalan bil bakani gandai ka bil kebasau pan habede bakani ka klan bil tingi mi kemilenti bah hapo kani ka isi menta hapo kani ka budget session ke bawah menta nginyo ban pas barok sau teli gibil kabayade bat ka Khasi Social Custom of Clan Administration Bill 2018 kumo pitip kani ka bill kani ka ba la place sapo house pensua la pha sapo government bat gubernur ndre kalawan phai biang ti hadien ba kani ka isi kala shimti ya ka executive committee hapo district council nakaliang kejongi khamtam nakaliang kejonga kumu bapek ya ka law ngala pha biang ya kani ka bill syakawe ka committee ka bakarpang ban penbit penbiang ban le bin pabin ban pen bet ya kani ka bill bat menta hadin bagani committee kala submit syaka isi nakaliang ka isi ngila pha kopi syabaro ki MDC bakin study ya kani ka bill bakin ai ya ki views ki comment jongki Henry ngimshim yo kanu ka comments ni ka jing ajing mut nakaliang ki MDC ka bamut ba kila pediang mo kila menjur ya kani ka bill tina ta kada ngin sara ya kani ka bill ha kani ka next session ka banlong ha kan rir tari Julai kenang mangin yo ban pas no ya kani ka bill ka ba kum ka jaj ban riu kila da angnut kila khmilan ti ha ya kani ka bill ka ba la penbit penbiang ningkong du da u CM berim we lihat ba HS la bat menta ha kapor ka jongi ngin yo ban pas no ya kani ka bel ka banlong na ka banta ka jing mentoy coba cai penri ba ka we jong ka isi ngila menjur ya ka jing wanra jong UEM in charge jong ka health and sanitation bopek ya ka jing khu ka jing suba mo te ka we ka ba ngilap hang ni hapo ka compound jongi council idon sibun ki kenrum keram kijing jabo nata kijing bombet bombiang hakaliang ke parking hakaliang jong ke security hakaliang jong ke CCTV bat kiwe ki jingedei ru ba ke MDC hostel te kani ngilaya tai ba ke isi bat ngin nang ni syakmat ngin yale ban penbet penbiang ya ki jingdon kam ki ba dei hapo ka compound jong ka council khamtam hapo MDC hostel ki don sibun ki jing complain ba ki don ki breu ki banabar ki wan ban parking kali nang ta ki wan ban le ki wi kam ki balong beaj tingin sa penmi da ka hadin ngin sakhot ke jing elang bar usharman jong ka council ke jongi ba deputy chairman bu secretary ban ya keren bah lor ban penbet penbiang ya ke MDC hostel bat haka ju kapor na ka banta ka jing khut jing subah layarai bakan don ka cleaning drive yani ka jing pen khut da ka ban ya shimenta da baro kinong tre jong ka council ban pen khut ya council bat ya compound haka arp sau tarik menta ubenai ke kidon gila geleti shubu menta mo kwa ban syai kata shubu menta nga ai sai beri usan haja tengah shusnai we receive na phasan nga attach ba di epic te katai ka buat ka revenue stamp te katai ka lapan sisya ba ngila sio ka jiti beri de city beri inum ai kata ka epic lada imyo ai no tu nomi kamat te ka syong hi ha ka jing start joki MDC